Kani ke projek Clean Surrounding kelas dang house nam arjakar pra hakabau ba Jefferson ulai thu bolos dang ya kani ke jinglum bantam ya kibilor kiat kibil plastik hadin bolai kendu ya kawe ke jingja hamadan pulu hakabau lalit senran ya lau kunjung bai lakai football hakabi bilik kebas ngau tenat kalong ba ketika kenhun kadondu ya ke jing terang ban yalap lengba ki samla bam don kam don jam makin persang ban tre ya kinu ki kam kumbatre ki samla hakani ke kenhun ban light ru na ke jing mlin ki basniu ulo ongru kat banang ya kisngi ki don na pleng ki khna samla ki lawan ban but lang ya hakani ke kam bat menta ki don nyongut bat arfoi ngut ki volunteer pabun ki khna samla ki de ki blakum ngam hakakiat bat ki badi sngi handai nadu ba ki tre ya kani ke kam ki light na ke badi sngi bat yo ban kamai pisa kumta ulo persang ban pensururi ki bat kilas dang ban yelej ban lum keleng bat ke jing temu kalau man pelai ki samla na ke jing dikiat sngi one way utapat udah bala ngop teng ku ngop manga kakiat suan bu nga suan lum utali banai bangale yuru na hadian ngong pe sni ngin le no kumta mo ini di kini phiru phinio phinlaj na dikiat men sngi gani katai ti phinio pocket money laj ka tu kapan gibri nang ni tai utalawan uwan so valti le bala pas ka architect na po Delhi School of kayak gitu ka architecture or something like that urisan udah bala tre berke ersel na do ba khang ke ersel bo plim don kam sanistai hybrid udah mistri bala serkai ba te nang ta ken ga sedang tinggi saya sedang pat bali lum gumni keleng sedang ka awareness te sedang ka lum keleng ni man kasngi ka jing thmu kalong ban pelaj iki badi kiat na ka jing di sngi kata ka di gawe la mangau khasi ngam yarap u khasi ngan le amno te gawe ka ideology hang ni ro kolong ba menta nga wan hi yang jupi nga di sha nga bamja nga lalej manu ban sar ka yang nga phi nga uges jong phi tangam sar phin sar wa phi tang lalej kawe ka message nga kwa ban ong kini bawan spo ri jonga wat penja khliai ka yeng jonga te wat penja khliai ka ri ka jonga ro kata ka ri kawe nga kha hang ni nga im hang ni nga deu khasi by blood and khasi by birth te kata kawe te dei ka kamram jonga bot jongi we pu we ro bangin sumar ya ka saudong saukun ulo ong baki barjala kita mi kibilor bat de bat kani kadon kai ke halandan as a human being perkhat ke ngong te kat ni ka jingdu kam po ka ri jongi te ndai bagi bri jungi kim le ran kim jaito kim sarong ade balai ma lelum bilor ngatrai ngila ban le nomor boleh udah karena sabar udang wantang men sulum bilor ni kepeni kadon ker ke ngatri sabar pun swa kai bo pelong nga bangatri ber ko world vision kai bo pelong nga bon wan phais ni la dai kharsana ka janbo wan di sana hang te halat gol fling boleh mangau trai ringan mi sabar uba Jefferson ulo ong ba kadon kam ke jete lang panonra ke jingkhu jinsuba henrei kinumla banumlut namar ke jingruna ke jongki ke baki kaliru kimdon ki bobyang ulai thu nabadi kini kitiar uyo bansiau ki khana samla ki batrei bat tengkhat uhap bansai napla isang sot pat kalong ba ngiawan ka ki jaka ki ba pengat ki ai ki ler ngi pengat ni pet ngiawan ngilum gini ngimla man lumlut bor khoi tang ngi don tangan no permanent member hang ni don nyongun iwei menai klemwan volunteers are huwing ngimla ban yalam mi kiro iwei piwei nomor boleh bepi ke jingduna ke jongi ro kadang bon hakali kali ro ngasusaihi na ladie wat dia ke jingsiu gini ro ngide gini gitiar lemba bangide gini gitiar ngasiu pat gini tengkhat tang hapsai naplah te ngaru ngamdei butrai kam sarkar na butrai business bahe ini tai ngasutrai kam la jong mulumala te ka jingthmu ke jonga kalong tang ban pen engage ya kini bro bakin lain nak jingmulian basnio nomor ngaru di bala ngop teng vi te kadon tu jingong nak faring it takes a thief to catch a thief te ngada sotho bhai ke jinglong ngani jong kini te bat jongi hero bro uba Jefferson ujuyai keleng bat dangshan ki wan saktain smet ban lumbilar hadin ke jingyo jingtep bat haba kilej kilayo i ya kalong kemi bat ki khun ki baki lumbilar bat kumta ki aino ya ki baro ki bilor ki baki latam nakate ka jaka kumba arbor ni ye badang kat bompat lapat ban kiar te drink responsibly kan the PWD makanaro ngam tip sunu PD umno kata that's an individual personal problem ma tama subhawat penpat kan bilor nomor don pat gibri ku mengi ni kiwi fi ki ba lum nang ni men hakani ngi wan sesmit ngiyo kata information ngi lalen ngi baki don gibri ngi la sedang lum ngi tai beplisi khun si kpa bat si kimi ki beduk ngi la lum kum arbor ni ngi no kita ngom phile yu lum sim no yu phi gitu se area jung phi lum phi telong kum ta phi wat lum penpat nomor yu phi kala long useless but to someone else it may be their bread and butter
Shushu ulai thu ba syam layo kecingirap nai ai lai tang nak Shillong Municipal Board kabala ai kawe kaliret bantan nyut bat kila register ru ha ka Shillong Municipal Board. Em claim yo funding nang nu kani di ba nadu nang sedang ngale hi marwai ti kadak hot ngayo ka jingirap tang ba haitui kali ba khniat nyut kata ka Shillong Municipal Board kala irap ba ngi nadu bangila ngi register over ka Shillong Municipal Board hi ki staff hang turo ki bolong supportive nadu CEO ru idi we ba I mean same ha ngi ti tang kata ba nong funding ngani kata ngi claim yo nang nu balai approach kala lai approach sisian tang ba ka jorong lan than ngong kat ban up banyo funding ni gitu tip ka kam jungi kan nang tur kan nang ya num ya. They will try to stand on our own feet. Nginang persyang hi namar balay. Tamangin persyang pan nakalyang jong kanyam namar balay kani ka project clean surrounding kayeng ha kanong rem nakakot ba ka kolasai lai arphulai ka boong ba kanu ka ba phile le thik ba phile naman tau blay naman tau brio. Telada phile ran banlum bilor le do it as do you're picking up that bottle because God has sent us to the earth. Ban penjabo ay pertai he sent us to the earth to subdue to control ban penkhoj ya ka pertai ban sumare ka pertai undai ban ya berat pathar ban ya berat bilor ka pertai ulai thu da ka balum mi kini ki bilor la ban yo adu sanspa nendos pa sikilo ha ka singi om tang balum mi ki bilor ndai ki lumru sakiwe pat ki tiar bam pandon kamsu kum ki jingsong jingbam aluminium ki foil ki telai plastik bat kwe ki we ngi don kan ingot ladagilum man gasngi kami da sauspa sanspa kilo the sunspa into 1000 tang bilor kiat bagi berat kibrio tegani ketika message again ba what ong bom don kam what dum depend on sarkar nomor sarkar how much can it give we have to create our own jobs now abai kren bot Valentino Changtu bai telang bot ba Jefferson ubadai ru architect balapas na Delhi ulong ba ka jingtmu kolong ban ai boit ikibrio ha kur komen penne eke mlang salang. And I met Bajef because he's my neighbor. We're in the same dong. So it was a chance meeting, and I was passing by and I used to observe his operations, what they do. And so I was not really interested in at first, but one day I think he just asked me, and I thought it is a very good idea and a good initiative. So it was mostly, not really, I didn't think 100%, I just went for it. I am not a full-time practicing architect, and at the same time it's only part-time, but this was it's more of for me like a social work, you know. I can help people in the Dong, and because all our people from here are from Dong Rimba, and it's also seeing this kind of work, it really inspired me. It's really inspired me because even in the architecture field, I am dealing with environment. So there, I'm actually a green building certified architect as well from the IGBC. So of course that is more of paperwork. It is not like a very practical kind of thing. So and thanks to Bajef actually, it's his initiative. All this I'll give him full credit, and to coordinate this kind of project, you know. And it's not really let's say very technical the way we do it. It is more like how you see in front of you, we just react, you know. Don't have to go very deep into science and all this. I think the idea is to help people. It's more of a social impact. Nakaliang ubasan usamla ubay trailang bat ka PCS ulay thu banirap an palait naka jingdikyat sngi bat ka kam ka jamru kasuk bat usngutunan bantri ya kadika kam. Bi Bajaf i pen stu yang i khot yang yang manamai beri badi man perlai badi khamtam ngatang itu hoi kata nam sang di sngi nar ngatrai pa Bajaf ngam judi su apa ngadi him taru tamalong ngadi kai ta dami niat son ne ban ong ban di mesti menimi popang belam tu perpot ka kambelat ka yu te kala lat jangan te ka jukuk dikhawan so plus ngah sem kala no kala i ben no kala kami harap yang sem lu Baning kang ya kalong ba kibri ki ang ba dan kam mereka kam kabun larangi slur ngimleran te kanu ru ngila ben banle ya kata ban ang kata tenga tri HRSL tingkong naru bakang ga arsel kemudian syong hading Bajef yangi ba mang ta mun kan jam tama ikut tenga rong suktuna sang keleng-keleng pinci ki bitor plastik subret pathar sini stai
te i long i jaklia kan pe ya ka ri la jong ba kumni ka jabo ti i khot i pen su thu yang i ba lom ta kum mi le khu hayeng ti kum ta kan ni dei ban pen khu ni ka mariang kum ju ki bri man ta te dek la nang la start man kana ru kim dan jing le ran ban berat pathari ki jabo jaban han balum uduna ba balum uduna nong berat babon kita takadau ni sa pois kan kam ong ba isi ban pe ya ka ri la jong kan jabo ni gong ta parking apo lam kra hang apo ya ne kam nor ple ta makan sulatnya ka di sini nor so ngapen ku ke ne bro ku te long ta sutana kan ku ni selong jong ro sebar so ru so era di rong alatnya jing di so ki di la ba non ro ne kam bertrengi kala katai nomor ba kilatnya jing sini bro tang tai Ubaja fluong ba kum ki khasi ngi long ki badan buram dan akor bat kum ta ngi hab ban long ki badan buram ya kamariang kau ningkong long ki bale khoj nomor ya kum ga jing tip hi jongi ye ki riu hendai thai khasi u de bale khoj batib akor batib buram lada phinang man buram ya ki bahiang hasem lada phinang man buram ya ga ikmi kfa phiri banang man buram ya kamariang garo ka ba penhe pensan ye phi balada phi mano pan ba pen jabo pen jakhliai kamariang kade ka kamram jonga jong phi bangin sneng ye ki dadep nang tala da ngimi i tingi hap lum hi mangi ken kumingi le amngi tang kata kalong ro kalat ai jingkamai livelihood for those especially who are unemployed lani ki ba duna ka jingyo jingkot hayeng hasem te kata hi bat ka ba khadu hiro bau kata ngong ba ubli hurun kumen gen la da menta pi ong ngakwa ban pen khoj ga dot non ri kamariang ga jabo ta kam don jingmut de kata if you have a clean heart a clean mind you will have a clean surrounding